ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong UMLA Kamau Plang constituency uba sentar kelas sun ula klat na kadaw bo uyo ya ka jingpang COVID-19 bad ya kanela pentip da kibahayeng hasem jong u kibahayeng kila kerpat ya kipat ba kibawan ban ngolem bakin bot renti ya ki kendon jong ka sarkar khnang ban laj na ki ai la pentip ru ba antang ya ka met jong ba SK sun la shai ka sngi ka khat wai tarik ubanai nailor ha ulom jing thang ha marbisu UMLA Kamau Plang constituency uba sentar kelas sun ula klat na kadaw bo uyo ya ka jingpang COVID-19 bad ya kanela pentip da kibahayeng hasem jong u kibahayeng kila kerpat ya kipat ba kibawan ban ngolem bakin bot renti ya ki kendon jong ka sarkar khnang ban laj na ki ai la pentip ru ba antang ya ka met jong ba SK sun la shai ka sngi ka khat wai tarik ubanai nailor ha ulom jing thang ha marbisu